응애 양식볼 Jesus name above all names. Jesus, name above all names, beautiful Savior, Beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word. Oh Jesus, name above all names, name above all names. glorious Lord, Emmanuel, God is with us, You're with us. blessed Redeemer, living Living Word, living Word. Oh, name above all, name above all names. beautiful Beautiful Savior, glorious Lord, glorious Lord, Emmanuel, Emmanuel. God is with God, you are with us, Lord. blessed Redeemer, Blessed Redeemer. Jesus, name above all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, always hear me when I call. You pick me up each time I fall. You're the sweetest, The sweetest name of all. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you pick me up each time I fall. oh yes, Lord. Jesus, Oh yes, Lord. you pick me up each time. Time I fall, you're the sweetest name of all. You're the key. The key, it's the key.
Kaya gibangilong baro kaditang na marjong me. Kaya gibangin salong ru atray kabakam kraw Jesu. Kaday kaya gibang melapan kaya lupanam ta jongi. Gidap tag Jesu ngongu yeme mukublay shibon. Imani yeme nginya imani yeme cha bom jukut melong utray. Agar keteng je metrai Jesu nong penim giduai. Amen. Pilaban syong. Haleluya. Kajing aingu, kajing kublay, napta jing pi baro ki kuon jo blay. Kiba don hang ni, ba kiba don bat ngiru, kiba la ban page leng ba. Ki YouTube channel, ne ki media platform hadin la wai ka je seng. Hai kajing kublay pi baro iwe ka keteng jo utrai Jesu. What a sweetest, sweetest name that we know, the name of Jesus. The mystery of the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Tengah kerpat yang itu ingin wat ya ke kitab Genesis hai ke don. Ke kitab Genesis kalau nong ke arfu nyo. Ke kitab Genesis kalau nong bar punyo dalam nem ya kitab Genesis dengan kerpat ini saya sien pat shua begini shong kamslem ini yang di kerja shong ke jongi ngan puli menganang ni kat bamangi ini page iki Bible jongi. Abang Iwan si je seng sebaban ra Bible. Tong ye yang lang. Ibun gid khot ibang ni puli. Nak dia ka bentang. Lalong ready. Agatu ka jing tho ba puli kit nak Bible kasi tu dak yong hajrong yong kumni. U Jacob u yok pediang ka jing kerku nau Ishak. Kalau jaru bahaba la temenu Ishak bagi khmat jeu kila berngut kalau imat senasyu baula khot yau iso ukun ubaneng kong jong baula ong hau kukun utih la ong hau hakmi manga baula ong hakmi mentang ala temen bagi sngi ka jingyap jonga ngamtip ban mentati tu shim ngakerpat yami yala ki atyar yala ki rengkap baila karenti ken batu khilej syakalengkha batu kem ka do skayanga batu shet yaknga ya ka jingbam ka babang kat bangas ngau bha ka ngau berai hi ban bam batu alam ru hanga bangan yo bam baka mensim jonga kanyo kerku yami shua bangan yap. Ti Rebeka kalau yok sengau menba u Ishak ula keren hau iso ukun jong u. Baru iso ula lekno syakalengkha ya kaban beske bo un yo walam. Anda kumta Rebeka kalau ong hau Jacob ukun jongka kada ong hakmi kalau yok sengau yok pa jomi bau da keren hau iso hunmen jomi udah ong tu walam hanga ya ka do merat batu shed yanga ya ka jingbam ka babang bangan yo bam bangan yo kerku yami hakmat utrai shwa bangan yapno tementa ku khon tu sngeu ya ka khtin jonga sha phangata ya ka ba ngan sa hukum yami tu khilej menta sha ka kan hun blang batu walam hanga Walam nang ta hanga ya art liki kun belang senrang kibas ngaj bha. Bad bangaru ngan shet ya jingbam ga babang daki yau kpa jami kabau sngob ha e hiken. Bad mi men lej ayaka hau kpa jami bonyo bam bobunyo kerku yami menshwa bo yapno. Tiu Jacob laong hakaribeka kakmi jo hakmi u iso uhun men jonga ulong ubriu bami sinyo hau haba
mangangalong ubri ubajli ukpa jonga le si untaba yanga dengan longkum unong syukur hakmat jong u kumta ngan penwan halor jonga hi ya ka jingtim bad om ya ka jingkerku hari ka kemi jong u kalau ong hu to ai baga jingtim jong me kan long halor jonga ku khun tang ba men sha skor ya ka tin jonga bad tu khilek walam yaki hanga utiu la lej baula shemilak yaki khun belang baulawan lam yaki shala ka kemi baga kemi ju kala shet yaki jingbam ka babang kat bau sngau bha e hi ukpa jong u bat karibeka kala shem yaki jan kup kiba itnat e ka jong iso ukhun nung kong jong ka kibala don bat ka haying bagala penkup yaki halor jacob ukhun bakhat du jong ka bar hakikti jong u bar ha ka bajli karendang jong u kalabu yaki sni jong kita ki khun belang bagala ai ya kata ga jingbam ga babang bat ya ukpu ya ki ba kala la shet lepa haga kti jacob ukhun jong ka baula lek besut shala ukpa baula ong kupa diula ong hakmi manga ngalong milong wei kukhun baru jacob ula ong haula ukpa ngalong iso ukhun ubakhanong kong jong mi ngala le ken kumamila batha hanga tu dakhi ngakerpat yemi tu shong tu bamru nakado be amrat jonga bagaman sim jeme kan yo kerku yanga baru isak ula ong halau khun kumno ku khun ba mela shem ye kaskei mela shem shen kata uti ula ong namar ba utrai ba blei jeme ula penwan ya ka hakmat jonga tiu isak ula ong hau jacob tu ali kham hajan menta bangan yo tabaya mi ku khun la shisha melong iso khun jonga ne em baru jacob ula lek kham hajan isak ukpa jong u uti ula tadwa yo u ba ula ong kaktin galong kaktin u jacob hari kikti ge jong kikti iso ken yo shem la ithu yo u namar ba kikti jo u kila long ke bashinyu kum kikti u iso namar katau ula kerku ya u baula ong ru shisha melong u iso khun jonga hi uru layathu ngalong ken andakum tau la ong tu walam hajan jonga batu ayongan bam nakado skei u khun jonga badba kamunsim jonga kan yo kerku ya me te ula walam hajan jo u baula bam baula lam ya sa wan ha u baula di unda kum tau isak ukpa jo ula ong ha u to ali hajan menta bat tu do hang yanga ko khon bar ula wan hajan baula do ya u baula iu ya ki jing iu ki jan kup jong u baula kor khuru ya u baula ong ha khmi ki jing iu u khon jonga kalong kum ki jing iu ka lengkha ya ka bau trai ula kor khu kumta tulong bau blei unda ai hami naka umjer beneng banaka jing sngat ka kendeu bad babun berhin na ukeu bad ka sawan tolong baki paitlang kin syakri yami baki jaj beri kin yel dem krup hami tolong utrai halor laki para bad tolong baki khun sedang ka kemi jami kin dem krup hami utau batim yami unlong balatim unlong bala syatim hi baru tau bakar khu yami unlong ubala syakar khu hi laban syong ban su sum up ya kani kai baing bang puli mentah ni kalong kani laban bu no ki bible jong pi ban su sum up ya kai bang la puli mentah ni kalong kum ni bau isak udan argut ki khun we saw di khun manung kong baru jacob di khun ubar baru bau isak ulat temen umla syubani iki khmat jo kwa ban bam ya ka do skei ban yo ban kerku yo iso bau long yo iso ban lek ban be skei ban shet ya ka do bon la ban wan ram hakmat jo bon bam bar bon yo ban kerku yo jo khun manung kong jo hashwa bau un yap no Rengi tip nak keti ke jo blei bla puli mentan
Kum nu ba ka kemi ka jo Jacob ka Rebecca ka lele ka la shed ka jing shed ye khun belang panang ta kum la puli mentan kita ka jing jan phong ka jo Esau la pen kup hau Jacob lele ra ya kata ka jing bam hakmat jo Ishak panang ta ngi I ba Ishak ula bam ya kata ka jing bam ba la sngob ha du kata ta ba la ka khu ya u Jacob. But ka title jong ka sermon jong ahan ka sngi menta ka long. U Jisu ulong ka jing sma ba ilbi tam habneng hakmat joblay. Jesus, the sweetest aroma in heaven unto God the Father. U Jisu ka jing sma ilbi tam habneng para hakmat jong pa u habneng. Kabakum kani ka jing thu khana nakaktin ka joblay kulangila puli lang mentan. Ngiyo I hang ni habangila puli la pila puli bha pinyo I. U Ishak ula bam ye ki jing bam ki bau Jacob ula walam. Hanrei wala kataru habola de bam ya ta ka jing bam u klem kerku ya Jacob. Panang ta ke bau Ishak uong yu Jacob uong 100 jonga. Mari aban teba ya me. Abola teba na dong sedong. Ulang 100 jonga. Baru Jacob lele hajan ju Ishak. Panang ta ke ke bagaktian jo blek la batai mentan yengi kalong. Ba ke jing yu bi na ki Jacob ke jong Esau kilami. Ba ke ta ke jing yu bi the aroma, the fragrance. Kilami na ki Jacob ki jong u Esau. U khon banengkong jong Ishak. Kadonu jong Ishak kamla sha shobat hangta. Ula bu lagi jong ki kti ki jong u. Ba ula kerku ya u Jacob. U Esau udai ukhun nengkong. Udon ye ke Jacob. Kawa kham kerpang. Badon ke jing sma hakmat ukpa. Kawa ukpa laban sngotu. Kali ke Jacob jong Jacob. Dari ke Jacob jong Esau. Wa umla shaban yo I. Ada wala de bam ye ke jing bam ukhlem kerku ya Jacob. Dari onda hawla sma. Ya ka jing ubi kaba mino na ki jain ki jong Esau uta ukhun banengkong jong Ishak uhun men jong Jacob de hangta la ktai ka nut ka jong Ishak ukpa ju baula kerku ya Jacob ko ki khun jo blay ngap yanga ka ktin ka jo blay ko ong u Jisu udai uta u firstborn jong ublay. U Jisu udai uta u khon banengkong jong ublay. Bat baro na pedeng jongi. Kibla pedang yo try Jisu. Kibla ngej hau try Jisu. Ngilong ki para senrang bat ki para kentei ke jo try Jisu. Bat habang ngilong ki para ki jau try Jisu kaktin ke jau blay ka ong lapan kup hangi ya ke Jacob ke jau try Jisu ublay smashu ya ki pop jongi ublay usma ya ke jing ubi ke jau try Jisu balapan kup hangi singap kaktin ke jau blay ka ong kumni mday bangan syuong mga nang ni hare kaktin jau blay ka ong Rom pra arpo khandai. Ka Bible ka ongkom ni na mari ki ba ula ithu lepa ula thmu leparu ban long ki ba shidur ken bat ka durga jo ukhon jo ukhon bala khanung kong jo ba on yo long bala khanung kong hapdeng ki ba bon ki para u Jisu ong para ya ki angel ki de ki shakri ki de kita His servants.
Hari mangi ngide ki para ke jo tra Jesu. Na tadau lengi singo thu ya kata ka jingmayan. Ngin ai ngu yo trai. Kolosai wei khat san singap ka Bible ka ongkom ni. Ul balalong ka duru blei. Ubom la yo i. Ubala kanang kong na ke jing tau baro tade u Jesu. But Hebrew ar khat wei. Dian jo blei kong namar uta ubala pen gentang ru blei ba pen gentang ubala pen gentang ru bat kita ye ubala pen gentang kilong baro na awaken na way blei namar kata ka dau u Jesu sngele ran ban khot para yaki utrai Jesu le ran ban khot yangi ki para jongu. U Jesu da ka jing sngau kemen, ba da ka jing sngau sarong, wat habau yo i yangi ke jing long jengi. Ba ke jing plot jengi. Khamat jiki engal da ka jing kemen ong kini ki de ki para jonga. Ong bat nya haleluya. Nang ta ka khot ka bakhat ar ka ju ka bala puli mentan Hebrew ar ka khot ka bakhat ar ka ong udah ongan penbenai ya ka kerteng jong mi haki para jonga ha pedeng ka balang ngan ruai ya ro yami u Jesu u khot yengi ki para jong u ngilong ki para ga jong trai Jesu nama kata ka dau ngio ina ka tieng ka jong blei bau Jesu udai utau belakang kong hakahima jo blei ukon baneng kong jo blei laban bu dak ta kentien panang tabaro kila pedang yo trai Jesu kedai ki para kentei bat ki para shenrang ke jo trai bat singap ke ba kentien ke jo blei ka ong yengi Galatia lai arfonyo Singap ke ibu ketian jo blei ka ong. Galatia lai arfonyo. Namarkat kibana phi ye kibala pen baptis. Kau mut bilang ngai bala pen baptis. Hau Chris phi la kup phi la pongken yo Jesu. Those of you who have been baptized in Christ Jesus, you are clothed with Christ. Lapan pong yau Jesu. Nila pong yau Jesu. Habang ilangit hau try Jesu. Abnaptis singi. Mde shuru tang taki jan. Halayaw Chris. Nila pong yau. Laban keli ka ni kawai ka jingkeli ka long kumnungi pong. Nginum yo i ka basyabar. Halay ka basyapo jongi. Nila pong yau try Jesu. Banamar bang ila pong yau try Jesu. Banamar bang ila pong yau try Jesu. Namar ila kup yau Jesu. Namar laban ong kumni. Namar bang ila kup ya kata ka jan kup ka bahok ka bakut ka yau try Jesu. Na dua ka ski bang ipedang yau Jesu. Kaya ka baja. Ka Bible ka ong kumni ar Korean ar khatsan. Singap. Ka Bible ka ong nabangilong ka jing ubi u Chris. Bapen singob ha yau blei hallelujah. We are the aroma of Christ that is pleasing to God. U Jacob ngamu benau u Ishak u klem kerku ya u Jacob. U Ishak u klem kerku ya u Jacob. Namar bau labam yang kata doa kababang. Hareu Ishak ukir kuyau Jacob andah bau lasma yang kajing ubi kabami nak kijan kijong uiso. Habangi pedang yo try Jesu. Kakting ka job le ka ngila kup yo try Jesu. Lapan kup hangi ka jan bahok ka jo try Jesu. Banamar kata ka daw kamino ka jingiu bi nangi ka jingiu bi that pleasing aroma of Christ before God. But having let show blay walk pa da kagerteng ka jo Jesu. Mayong Jesu kalong ka jingiu bi hagi
kliu khmut ke jo ublei ong bat nga hallelujah what a privilege kat nu kaburam hak amplified ka ong kumni for we are the sweet fragrance of Christ which inhales unto God wow Ken mai vi kong for we are to God the pleasing aroma of Christ. Wanum ong ublay it yanga. Namar bangi kendu jing namar bapang maka perthai ke balong kumni. Wanum ong ublay ulaklet yanga ublay it yanga ko kikun jo ublay. Habila pedang jo try Jesu. Hangu no bangi ngidon. Ublay usma yubi. Aktiang jo ublay kapan scam yakata. Mentah ni kiski ngiyo kam tam ki kun samla ba kirang baru. Dia be kita ki perfume. Kita ki fog kita ki bam tau shu. Naban atrak. Maaf yang Tin ke bam sunat ban ong. Tam di samla husiar bha. Maaf yang pin maaf yang lo kemilong kepa. Pin maaf yang tam di samla husiar. Sexy smelling. Hau blay kam don kata hau blay hau Chris kalong sweet smelling. Compare Kalau kita apply kita ki perfume juga kita remdor kat noru. Kapan smart yang itu basyong hajan jopi. Hari ka perfume ka bakat haka kateng utrai Jesu. Kapan ilakop deki jangkup ke jau utrai Jesu. Kapan smile bi nang ni shabneng. Bakabam don kamban tit. Bakabam lut syuru. Compare ada smash app kan noru. Dan kibri bonjula syai ke smash app. He made it baraboy juong. Dia gitu bas smash app ke basyong hajan. Uff. Kikira spiping smash app in jula syai. Compare lara ka met jungi ka mis app ka bas mautung kan noru compare. Habing ina priang yo try Jesu haga jim ka jungi ublay unum sma ya kata ka app bas mautung usma ya kata ka jing sma ba ubi ka jo try Jesu. Pangangai scam. Kamu orang mentan kena kektian jo blay. Amplified kaong. For we are the sweet fragrance of Christ which inhales unto God. Blay. Kami ni syong hani ule. Sma kajing ubi. Kajing ubi jongi. Henry kajing ubi kajong utrai. Bauno peniem jongi. Uji Yesus Kristus. Loi keloi. Angangai scam. Bau Jacob. Adien bau lamat, bau layo yang jingker ku. Tiba kerau. Nalau jong kepa ke bau melasu ban sim yang tengah jingker ku. Abu lamat ke jingker ku. Angangai scam. U Jacob un ong. Blay shibu na blay. Blay shibun nama ki Jacob jo men jonga. Ku blay shibun nama ki tu ki Ismail bi ki ba mi ki Jacob jo iso men jonga. La day bam day na tu ka Jacob haka jaka bangan yo ki jikar ku ngala sha tim ban halau jo kpa. Ku blay shibun maka Jacob ka jo men. Ku blay shibun nama ka Ismail bi ka ba mi Neki Jacob kejauhan men. Blay na puli mentan na ka Bible. Uklem kerku yau Jacob. U Ishak. Uklem kerku yau Jacob. Namar ba ubam ya kajing bam. They tat onda ula asma. Kajing ubi. Kajong iso. Ukon nung kong jong. Ublay unum kerku yangi namar ki kam abha bangile.
Ublay, unum kerkuigi, namaki ki bangi persyang banle nam ta ublay. Buna preng jugi bun sin, ni juang bangi sko bangi kwa banya rap yo ublay. Ublay, don kam ka jirap jongi. Ni don kam mangi ka jirap ka jong blay. Ong ban nga hallelujah. Nama terdaw nga khot la ngi baro. Tungin ai ngu yo try Jisu. Tungin ai ngu yo try Jisu. Pamiruai tu kejiruai. Jisu tangu Jisu ubalong ka jingker menjonga. Jesus, only Jesus is my hope. Tangu Jisu. Kabar. Man Kippur. Ay bun Kippur. Ngi kum Gibril, bat kum Gibril jo ubleu. Ngi jule kawe ke jing bakala. Bakata kalong bahaba long successful ka ministry jongi. Lani ki biang ki bha ka GM jongi. Ngi ju shim ka credit saladi. Aba ki ministry jongi ki long successful. Ba ki yat bed. Ngi ju shim ya ka credit saladi bangi ong iju ong kumni kade ka jing duai jongate kade ka babha very important bangin duai ngamut ban ong wat duai aba don kam ha ban duai but bun sin habaki ki yat bet ya ka jim jongi but habaki jingker kuki wan chengi ong kade na ma ka jing im ba khu jongi Kedai nama kata ka righteous living jongi. Umangal akan tiap no ada kapop ne kita. Kedai ko ki khun jo bleng ngam ong ba kam dei. Kedai bengi de man kam, ni don kam man im ka jing ba khut kata ka jing kwa jo blei. Aba ki ba bha ki wan hangi haba blei ujubab. Ye ki jing duai bengi duai, but haba ki miracle ki ja ka jim jongi ngi juang. It is the anointing. Hak ba don ha ka jim jonga. Umangal duai ti. Nala pelut porti bat utrai. Nak terdaw. Ni klaim ni kita berkhoj haladi. Ko ki khon jo blei. Na itanat palat ka attitude jong ki apostle. Na itanat palat habang apuli. Ya ka kitab ki kam ki apostle. Na ka kting ka jo blei ngi yo i. Naka kitab ki kam ki apostle lenong balai. In say puli sa sipang. Kau lenong balai ngi i nong kong hadun riu. O Petras bau yokne skilet sikata ka temple ka Solomon. Habi kilet sikata ka temple ki yo i yo tu riu bad ko na do ka po ka kami. O ba syong hang tu hapo ka temple ban krong. Habo syong hang tu ban krong man la ka singi kaya ba ja ki briu ki ayu kita ka jing ay jo ka jirap are habo Petros ba yones ki lej yong yang de ka way ki ong ka ksiar ban ka rupang im don en re ka bangi don ni ay hame haka kerteng ka jo Jisu bananaset yeng bat yai. Silver and gold have we none, but such as we have we give unto you. In the name of Jesus of Nazareth, rise up and walk. I will young George will let you temple rengkat baru Yohanes baru Petros. Bangin ye pe nega tinga jo oblay. Nama kimpat ju ki brio ta ka por ki miracle ki baja. Kiba kum kita ki jingja kiba kraw. Kaya kiba jangan ni puli mantanang ni sngap. Aga dekhot kiba khatway ngan puli manganang ni sngap. Ti kat ba udang bat yo Petras ba yo Yohanes. Utau pat ba baro ulaya phet lang syaki. Syakata ka baranda ka bagi khot ka jong Solomon. Bagi da sngau kendit Nang tagad khot ka baar sngap.
Kan khot ka baar. Habau Petrus ti ulayo ulay ke ay. Habau Petrus ti ulayo baki brio ki apej sa haki. O Petrus ulaong hautaw paj ba. Uang ayu. Ku kirang ba Israel balay pis ngaw palay kani. Lani balay piyak mi syan hangi. Ngataw ang kumnuwang kumada ka borjong ini. Di ka borjong ini wapan kaya ni ubriyo. Kumada ka bor lani ka jirublay jongi balapan kaya ni ubriyo. Pimod banong baka di ka anointing jongi. Pimod banong bau Petrus bau Yohanes. Jadi kita berduai. Kadon kam banduai kita step 1 napo tu kamera ka bahaneng. Pimod banong ka di ka jirublay jongi. Boleh hipej sengi wong Petrus. Mendai mangi. Singap. Larang alit labang paraphrase kan ni laban ongkum ni. Balai pi commission hangi. Pimut badai ka jiru blai jongi. Balapan kya ni ubriu. Pimut ban ong bakadai ka jing duai jongi. Pimut ban ong bakadai ka bor jongi. Pimut ban ong bakadai ka jing imbakho jongi. Em. Kam don eru bat ni. Kadakot bakat lai singap. Kay bo Petrus uang. Ublay u Abraham, ubad ublay u Isaac, bad ublay u Jacob, ublay ki kipajongi, ulapan dan burom ya u kun jong u Jisu. Ong bat nga haleluya. Ublay, upan dan burom ya no. Upan burom ya no. Ublay, upandan buram, ilaw jong ukon jong u Jisu. Balay bahangtay maniki ong kamno hakakarteng ka jong Jisu. Yang badyan. Maria ong Jisu. Sweet aroma. Abneng. Akmat ublay. Ubaw kpa. Singaman polis yusu. Nakadakot ka bakat real. Ko ki kun jo blay wat sing tu bakalaya nga. Kajing duai kita ka don kambha hadu kata-kata. Bangi don ka je slok bat ublay. Banya slok bat ublay. Banya slok bat ublay bat kajing duai ngiong ru try check yang nga. Check yang nga try. Marbun siri kajing duai bangi ban duai ka long bet try ai kata. Try kali melongum ta. Hari ku ki kun jo blay tu ginum klet na Lord kita barakot habing ilay show blay yung try ngawan siya ni ka jaka tanggaw ka daw nga ihit yame try. Dili mo ba nga ihit yame? Nga kwa ban sudan hajan jo me try. Ihit ka daw nuod jo nga kadrat. Nga kwa ban long kumame. Ihit nga try. Oh, David Wong, search my heart, O God. See if there any wicked way in me. What yang try? Habing iwan shublay ka ching duay. Yung try. We are an open book before you. Hinong kata ka kot balaplit no akmat jong me. Imla buri ayu. What yang Penkala ka jim ka jongi. Ikwa banyak slog bat me. Ikwa banyak ka jede ka bajan bat me. Sngap kan pulian ka tien jo oblay. Kadakot ka bakat real. Nakni ka kitab ki kam ka apostol ka nong kabalay. Sngap ka ikabaw Petrus ong. Bada ka jingay hakakerteng jong u Jisu. Hakakerteng jong u. Ya uni obriyo wa piyo i. Bat pa pi tu. Kakerteng jauh kamu kakerteng ujisu, kelapan kelain, kata kejinget ken kepada uda ujisu, kalau ai hau ni hau ni ubriu ya kani kejing penkia keran hakamat jong pi baro, singaman pli nak amplified ka ongkup ni, and His name through and by faith
in his name has made this man whom you see and recognize well and strong. Yes, the faith which is true, and by him, Jesus, has given the man this perfect soundness of body before all of you. Mdei ka jiru blei jonga, mdei ka jim bakut jonga, ngidon kaman im blei ho blei, ngidon kaman im ka jim ka bakut, ko ki khon jo blei, ka jim ka bakut ka blei kham kwa e nangi ka long, publicly, and they having long in secret. Habang ilong tangmarway, hagi jaka ka bang ngidon. Ngila na ban imriu blay, habang ilong tangmarway, banu blay, hapang gibabon ki aka. Ngila ban long riu blay, habang marway. Ngila ban long riu blay, hamat gibabon. Ngidon kami kaji imriu blay hood. Rek ngidon kami ningo kaji imbakoy. Nek ay bo Petrus ong ni mdei ka jiru blay jongi bali pi pet jongi pi mud de mangi ne Petrus sam ong ka de ka anointing hau yo onesmo mdei kang mdei manga yo onesmo em ka anointing hau Petrus bangi vitim ngi gra ka ding ka jo blay ka sabalik no ka credit ke ki ai ka long bay Jesus, all to Jesus. Ong man nga hallelujah. Mdei ka jiru blay jongi, mdei ka jing bakut jongi, mdei ka jing duai jongi, mdei ka jing la jongi, mdei ka bo jongi. Mdei ka deke ay, ka kerteng u Jisu. Ka kerteng u Jisu. Ko ki khun ki jo blay, habing ila pediang yo try Jisu Christ kum nang panim jongi. Ka Bible kong ngila kup yo Jisu. Ngila pong iki jang ki jong Jisu ki bakut ki baklembet tingit. Banama ka daw ka jing ubi ka jo Chris kami no ken na ki jang kup ki jong Chris ki bangla kup lapan kup halo jong. Ong ban nga hallelujah. Compare ngilong ki ay compare shanungi don hangungi dai. Compare haki benta kubakumno ka jim jongi don. Ki jing ki jele ka babon. Ko ki khon jo blay pendon kami ka kateng u Jisu. Pendon kami ka kateng u Jisu. Wanam skong tu bakla. Wanam ong bay apostol te la sarong. Im ko asu te bandwai yangi kam de kata. Ngadwai. Habi kibri wan pa dwai ngadwai. Mereka mga kam kuha kalong kani. Babaro na pleng jongi. Inum depend tantang hakinong yalam. In use ya kakateng u Jisu. Siya ay pinaban kod. Siya ay pinaban pun yi Pastor Dani. Siya ay pinaban pun yi Elder Gordon. Siya ay pinaban pun hapa ki jing kiwan. Pidon na pleng ka jing u Jisu dan bat pick up iki giant cup kiba iubi ka jo try. Use the name of Jesus. Chong try Jisu. Aba pinang ban kot ya ka kerteng ka jo try Jisu. Kalong ka jing iubi how blay bana magtadaw. Di jingker ku kinwan hagaji im ka jong pi. Oh, the name of Jesus. The name of Jesus, I lift up the name of Jesus. The name of Jesus, I lift up the name of Jesus. How wonderful you are, eternal Father, Almighty God, the Prince of Peace. The name of Jesus, I lift up the name of Jesus. Oh, hallelujah. Ublay, upediang yangi nama Jisu. Ublay, ukurku yangi namar
o Giêsu. O blei o jubab ye kijing duai jongi namar o Giêsu. Bangi duai hakakateng o Giêsu. Ilong kita ken kijing ubi ki balek no akmat jong blei. Ba ku ki brio jong blei, ku ki kuno blei, ku ki nong duai. Ibaro ka balang ni ki duai nganget ye kata. Kijing duai jong pi kim long len akmat blei. Kijing duai jongi kim long len akmat jong blei. Walada ngim yo I mentai ki jubab. Walada ngim yo I mentai ki jubab. Hani ki jing duai jongi ki don hau blei la record ki jing duai jongi. But hago ki singi ngin sayo I ya kita ki jing jubab ki jong blei, but habo blei u jubab ki jing duai jongi ka pertai kan kanyo. Namal bagi jing duai jongi ki long ki jing ubi ki ba kio khamat jo blei bangi duai ka kateng u Giêsu. Ngi ken mau ba u Giêsu ong haduk men ta phim pat pan e kateng jonga. Pan ha ka kateng jonga u blei un a shapi. Ask anything from my Father in my name. Why? The moment we mention Jesus, it is an aroma before God. Ong bat nga hallelujah. Ngap ko ki briu ki jo blei. Ko mo ong mantan ngilaban ong balay bo blei jubab ka jing duai jonga. Ko ki khun jo blei ka don ka timing ha ka bo blei jubab. Bar ngong I pi mantan ba ki jing duai bingi duai ka teng utrai Giêsu ki kiu jo blei. Baru blei don la ka jong ka timing man jubab. Ha bo blei jubab ka perthai kan khanyu. Nama ka jubab ka jo blei kan wan. Ka ki jing duai bingi duai. Ngap ka bal ong kum ni. Haka kitab jumpan pau kal nong bapra. Kaya kitab jumpan pau kal nong bapra. Ngap ngan puli. Ko ki khon jo blei. Jumpan pau nong bapra ka dekot ngan puli do balai. Tu wei padu angel lo wan bau la yeng hajan ka duan uda ong. Uda don ka pliang siar batang iubi. Bala ai hau shibun ka jing ai ngu thang iubi. Baunyo penlang ya ka ha ki jing bunyo penlang ya ka ha ki jing duai ki ku. Oh hallelujah. Baro halor kata ka duan ksiar ka bahakmat kata ka khet. Ti ka tedem kita ki jing aingu thang ba ubi lembat kita ki jing duai ki ku. Kila le ki hakmat ublei na ka tiu tau angel. Baru tahu angel la sim ya kata ka peliang batang iubi, bola pendap ya ka ding na kata ka duan, bola bread ya ka shalor ka kendeu, tiga long ki pertat, bagi jing sawa, bagi lali, bagi jing kanyu jumai. Jing duai jongi, habis duai ka keteng jong utrai Giêsu, kim long leno ong bat nga hallelujah. Bun sinim la ab, ngim la ab. Ikaman si ino, rangi yo ino mentam tale sila balong ye ibarit. Reha bangi ab ika timing jo blei, jubab jo blei kelong iba. He hadu kata hadu bau jumai unja. Ong batnya hallelujah. Kabak hadu, idon haga keteng Giêsu kabak hadu. Kau abna ongi hani kesingi. Super kab. Dalam kabrib tang seposekan. Berkat ki kita ki ba kodrat tam. Ki ba hadona ka pertai ki ba kodrat tam api. Ki ba remdor tam ki ba kodrat tam api. Hari ka pertai ba pikwa ba kindon ha beneng. Ngai por seposekan. Berkat keluar. Tahu ngangit sekian pila berkat. Siar. Karupanya keren. Siar, banela, kimau kodor. Dan kapan senyat juga sim Elizabeth. Oh. Ibn Em, bah,
Hakapan sinyat jongkas Elizabeth, England. Idon hadu kumbajan lai hajar teli ki mau kodo, jewels, diamonds, emeralds, Cullinan II, nang ta ki black diamond, kiba. Kajing kado jong ka nang ta kada kakserban la. Bat kumbalai hajar teli ki maulen nai. Kiba kado jong ka kalong billion dollars. Aku apan ong yang hang ni. Ila perkat mentan ki kiba kodor kiba ngil yo ke patengi ko apan han beneng. La benai kum kita ki mereka ki kun jo blay. Things that are very valuable. Things that we consider expensive and very valuable here on earth. They'll become common thing in heaven. Kelong kiba malu mala kiba mler habaneng. Habangin poi kata jaka. Namar utrai Yesus. Ye baro kiba ngiyo ihang ni. Siarbanala na South Africa. Precious stone, jewels, onyx, sapphire. Atas kita kiwe kiba mlaban batay. They'll be common. Tinong kiba. Mentoy syu abne. Mde ba kim mentoy rekadaw kalong kidon kiwe kiba kamba syu bani kita. Nasutrat ya kena kiwe ka jiruai. Komne we brio jo oblei uruai ni ka jiruai. Nasutrat ngan ong da ka pareng ba hading ka tanga sakala sa khasi. When my life on earth is finished, I'll cross the rolling tide, and the beauty of the glory there I will see. Many saints, friends, and loved ones will be waiting there, I know, but I long to see the one who died for me. Just think about the glory in that home beyond the sky. Just think about the beauty we shall see by and by. Many things on earth we valued will be common over there. But I long to see the one who died for me. Kasi kalong kumni. Haba jing jonga hakapertay kalawai. Nganyay ling ba ka jing at pelung. Baka jing itanat jong ka buram hang tangan yo i. Kiruko ki parlok ba diba it baton ki ap yang ngatip. Han rei ngatrang banyo iyaw tabla yap na ma jonga. Superkat ya kata ka buram. Hakata ka ying shelen det kil o. Superkat ya kita ka jing itanat bangin yo i siya bom jukot. Bun ki bangi kengkor hakani ka pertay. Kinong kiba malu mala. Bangin om nyaw kor shu iki hangta. O ngatrang banyo i. Yaw tabla yap na marjonga. When my life on earth is finished, I'll cross the rolling tide. And the beauty of the glory, there I'll see. Just think about the glory in the heaven, beyond the sky. Just think about the beauty we shall see by and by. Many things on earth we value will be common over there. But I long to see the one who died for me. Peneng juga kita gaji ternat juga peneng. Kimalon nai kibabon. Hoi utrai Jisu angan lej bantau ka jaka syong na yepi. Ona dep ngan swan syang yepi. Baka ktien job le ka batay ka ang baka ying ka ba blay lo tau yang i ka long de kisyar banala. De kimaulan nai. Kisurak blasyang de kisyar. Kiseneri giba itnat gibom don shu kata bakap jigitnat juga pertay
kebekat nu kat nuru kimla ban yu nu jod bagi ta ki scenery bagi nyo I hang ta beneng yin sayo ban ya halo jong kiru umde bin shi ina jingai renga garanti yang iki kon jo oblay bagi tu pek leng ba media platform garanti de away but the main attraction of them all is Jesus. Wabhabri utam udeng jo kita baro udeu Jisu. Udeu Alpha baru Omega, He's the Alpha and the Omega. He's the bright and morning star, the close step up nigh. He's the fairest among 10,000. He's the lily of the valley. He's the rose of Sharon. He's the Lamb of God. He's the Lion of Judah. He'll be sitting there on the throne. And the main attraction is Jesus. But ki malunay, siyan na la ki yung gisem jingin ino, inya mare ban supek, ban lengo, ya ka jing long, ka jing kap, jing kraw, ka jing babri, ka burom, jang Jesus Christ. But tangkat taku ki kon jo blay, inya syong hajan jong. He's a wonderful God, wonderful Savior. Oh, now what about? Ang impat singu tu ba? Yakak jing kraw ka jo oblay, yakak jing kraw jo Jisu. Pitari oblay, pitari Jisu. Apa mio jubab? Ni je sengshu bitar no. Kani ruai rum sobang, kani roi utrai. Pangin pas ngutu, ya tak jing krau ka jung. Mereka ni kalau tang ke glimpse, kabangan puli epi na ke kitab jing tempa. Ya ke dur ka jo utrai Jisu. Sngap ka Bible kong kam ni. Jing ben pau khat khandai le no. Ngan peliru khat way singap nang peliru api ngan peliru menganang ni kadang bag concentration kandon bangalayo ya ka beneng bala peli mata kami ya ka kulai bali bajau tau basyong halo jongkala khot ubay yaine faithful bada washisha is true pada ka hak Uilet thama, baru bishar, baru uilet thama. Ti ki khmat jau, ki kum katlik ding, eyes ablaze. Padhalor ka kli jau, don ki pansngat shibon. Palat banyak nujor. Kajing kraw. Banyak kapan siap juga Queen Elizabeth juga England. Ndai tangkawai rubon. Tiki khmat jauh ki kum katlik ding. Pembloting ilak banyak khmat jauh hotel sengila dangi talk. Jo ilang balut ik baro. Khmat jauh kum katlik ding. Badhalor ka kli jauh don ke pan tipan siap shibon. Udon ru ka kerteng bala talk. Ya kaba unu noru itu andai tang ma uhi khat bakat lai bat la penkup ya deka jangkup ya kabla wi hakasnam bala khat ya ka kerteng jo uktien jo oblay ndai ka ktien oblay don ki bas tu bakla ki pen bakla ngayu I po YouTube baki ong ba oblay upha ka ktien de Jisu ka ktien oblay but ka person ka jong Jisu kaya pair. Ong ban nga hallelujah. Bala penkup ya de ke jangkup ya ka ba wi akasnam bala khot ya ka kerteng jo uktin jo oblay. Kal khat sao.
But kita ki paya pom ki bah beneng ki le bu diu halor ki kulai bali bai bla pen kop de ki jain linen bani ki bali bat ba khoi khat bakhat san but naga shentur jo ka mino ka white lam banep but da kata udah show ki ken jaban riu te on sin shar ya ki da uding sin shar nar but on yorot ya ki ya ka jing terlihat so ka jing shla ka jong ka jing bitar ublei uba don board barot khat bakhat riu ngap khat bakhat riu ongom no uba don uba but udon halor ka jangkup but ka halor ka lebong ju ka keteng bala tho usim kisim baru try ki try who is this where you ni no pen im jong phi bat jong a udah try jong phi bat jong a unong siu spa jong phi bat jong a udah uta ubalai the firstborn of God ba udah uta elder brother jongi and we will rule and reign with him forever habang idon hajan rengkat ba utrai Jesu hagataga ri ka ba bom jukut wat kata ka ba bom jukut kalong leng ngasong ba kalengkot tan kapor wat ka ba bom jukut ngasgo kalong lengkot even eternity is too short a time habang idon hangta rengkat badu Jacob yo pediang ya kecing kerku nau Ishak ndai nama kabam kecing tresh tom ju bala shet ya kata kabam dei uyo kecing kerku maka jisma eubi kecing ki jangko amaru Jesu la pen kup hangi ka hok ka jo ngila pong yo Jesu ngidon ya kecing eubi ka jo try bala pen eubi na ka jim jongi shadu shabneng ini yang ni kita song jong. Hallelujah. Worship team tu ni ruai kita ruai ro show try sipor. Amen. Hallelujah. Tu ni ai thap ti ke jam show try no pen em jong ni. Kita ruai ni. Okay. Ada gue kita ruai. Jesus, all for Jesus. Jesus, all for Jesus. All I am and have and ever hope to be. Jesus, all for Jesus, all I am and have and ever hope to be. Yes, Lord. All of my ambitions, hopes, and plans, I see it on him. I surrender these into your hands. Lord, ambitions, hopes, and plans, I surrender these into your hands.
จึงด้วยก็จงอากะลงบาดีมีสงวนกับตีนกับโจบเลยบางบางอีหลังบารอบางกิตัวกับเป็ดเรื่องบางกินกีโซเชียลมีเดียกับโจทรายบางอีนั่งคำชูยาวจิสุอีนั่งคำโจทรายกับจิมกับจงอีบางอีนั่งรวายกับจิรวายโจกับจิมโจทราย We will sing love song to the Lord in ruai ke jing ruai jo ke jing pleading it bo try na mar ke jing it bakra wa jong u bol it ye yangi bangi long ki nong pop yibla day ban sha rem ban le shru jok bom jikut repen ban na mar u jisu ilong ke jing u bi akmat jo oblay hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. I love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you, and my soul sings. Here in your presence, carry on your wings. I love you so much, Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Oh, I lift my hands to you. I lift my hands. I lift my heart. I lift my voice towards the heavens. For you are my sun and shield. Ngam jing yaro baminado nu Ngajing yaro danos ngomu haba berkat yami jing yaro gitu naigami Jesus naigami. Naigami besim karo Haji gantong mi Dengan pleading it bo try Dengan ruai jing it jo
yami Jesus, ngait yami, atrai ngait yami it yami atrai ngait yami, yami, atrai ngait yami, yami, dadonun barong ngan bunya atrai ngait yami, yami, atrai ngait yami, yami, amle atrai ngait yami, yami, dadonun barong ngan bunyami atrai. atrai ngait yami atrai Atrai ngait yami, yami, atrai ngait yami, yami, dadonun barong ngan burung ngait yami amle atrai ngait yami, yami. Oh, I love you, Lord. Atrai ngait yami, atrai ngait yami, yami, dadonun barong oh ngait yami amle atrai ngait yami, yami, kami nang yeng ang ajing don ka jo trai yami, kami nang yeng ajing don ka jo trai bala penkup hangi ki chain kup kahok ka jo trai maka kateng u Jisu hani ka por ni don ya kata ka jing ubi ki bamin onang i banek smat jo blay ya ki jing e fi kendu ka jim ka jong pi pon me thu yang i an rei le yak smat jo blay Chong Jisu, Jisu, Jisu. Lek ma jo try wo blay, shumen shen ga kateng try Jisu, but pe ya ta ka jing e ga pi pi don. But pin yo i jing e ken kalalut ha ka kateng try Jisu. Om namar ka hok jonga, om namar ka hok jong pi. Om namar ka jing la jong pi ka jing la jonga. Rena maru Jisu. To pay ek show tribal blay but you mention ga kateng Jisu pay jing e jong pi. Chong a try nga it yami. Nga kwa ban but ye mete try. Kini jing e kidon hanga. Kini jing e kidon try nga kwa ban but ye me. atrai Try nga kot kat bat ga kateng jong me. dadonun barong ngan bunyami oh atrai ngait yami, yami, atrai ngait yami, yami, yami amle atrai ngait yami, yami, dadonun barong ngan bunyami Buon na pedeng jongi. Buon na pedeng jongi da shisha. Ni i yo try tan da karmian shuntur. Buon na pedeng jongi. Kawa include mangaru. Ngim na sngo to tan ya jing i. Shau tau blay ba i yangi. Iwan je sing. I duaing i kot kat pat kat teng jo try. Baling iwan je sing na bingi kwa. Ikijalan kam jongi ban. Bangin yo ikijalan kam jongi. Bangin yo asyap lek beneng dalam akhlak na patay.
Ni ku kun jo bleng kwa ni ka singi. Betul sih. Ngin eat you try. Ngin eat you try. Ngin eat you try. Ngin kami you try. Dalam siying sibet dapoy haying. Kita berunguh kamera. Siruai ni ke siruai marway. Kita berdem kau siwan siruai bersyong. Try nga eat yummy. Mun na do ka do nut. Bang ngin scam ngin sa school tu. Ngin school tu ya kata ka jing eat ka bang eat si sayo try. Pada baga jing eat jong you try kalau apoy siya kata ka ba jeliu. Revival is coming. Revival is here. Abang ila eat you try. Irwas tang sisin. Try nga eat yummy. Try nga eat yummy. Try nga eat yummy. Laban len bun ke jing ki bang ye kenduk menta kari ke jingi ha ke jidei ke jing mani jongi idang yo ye ki message ba bun phang ke jing shale ben ju ki kestan dang ni ke sing yo ye ka tu ka jing tang ha asam idang le ka tu ka ba ki ong ta ka ghar wapsi ka bomut wan phai byang ki kestan ngam tip kan ngut tamong iki bun ki ba phai byang Cakap jingit ke berim, balik ke Dikistan, eka daw na marba. Isyutip yaw Jisu, ngingit yaw Jisu tanah kadaw bangiyok jimentoy lesi. Ngim su tu ita ka jingit, ngim su tu ita jingit. Kabangi it siya yaw try. Ngasngaw. Maka ngit skem kanum jakum ta. Nalakaday kum hakapor, jong ki apostle mensyua. Waling layo i katay ka ding pasi lani katay ka jakaban siya kray kli. Narangim len yo try Jisu. Nginlet bingin ong try nga it ya try nga it ya. Ngin ay wad ya karandang ka jong iru. Bingin ong try nga it ya Things that we value here on earth, they are common in heaven. In possess you a boon because of what the Lord has done. Because of Jesus. Let's just sing it while it's away. Try nga eat ya. Tingin ruway lang baro. Tingin mutsisya. Try nga eat yummy. Hindi ka naman ang syutur. Try nga eat yummy. Hindi ka masyong nga Dadonun parong ngan burong nga eat yummy. Try nga eat yummy. Oh, try nga eat yummy. Kung di ko sa lasya ng Try nga eat yummy.
nuai no nadu ko do no la ka long jad la ne la ka long ka ba pen mi lut nadu ko do no ong ini ke kentien atrai nga I jami atrai nga idya mi idya atrai nga idya atrai kampe dalong kumno ru nganyai bud jame kadok nut jang aparo ngan bud jame nama kajing I ba jame bang la I oh Jesus Dado nut baro dan bud yami atrai kajing I kajo oblay kajing ai kajo try Jesus Christ kajing slok umasimo ko kinlang bat pi ki kon jo oblay manta man kasni wat chino bom jukut baka jing pernai juga borom kajo oblay ka ba up But long lem but usha bom jukut. Amen. We are live. Hallelujah. Yakublay we